Keblai pi baro syakatup Khuborjylla ke Bosco Media Network. Kimat bakong san mentah ke sini Shillong. Let jurip UCM bat kekenhun ya ke khasi heritage mau plang. Penyiar tenak terekam ke hitu hagithan balat bat danggar. Ban penkre ke National Games in Wenglut ya ki wayar kabel ki bano renjep na Shillong. Bat persya bat pensenge ke KSU ban penkela food court ya ke Facilitation Center ha umlik. Bat mentangin pasya ki Khubor bakam benya. Chief Executive Member CM ke Khasi Hills Autonomous District Council ba Winston Tony Lingdo. Hakalai pau terik Jylliew ula let jurip ya ke Khasi Heritage ke badon hamau plang ke badai ke jaka ban peninam ya ke jingdon jing M ki hima khasi. Kini ke jing let jurip UCM ke long ban tip benya ahlor ke jinglong jingman jung ke jaka bat ke rukom terekam jangka. Nalor UCM lesen ran lang da UEM Finance ba Sebor warba MDC ke mau plang ba Lancaster Marbanyang, Lingdo ke hima ba CA Lingdo, ki Menteri Laikur bekentup yu ba Lampang Bela, na ke Kur Bela, Menteri Riushai Luther Solia na ke Kur Solia, Menteri Daniel Yabok Karshiyeng na ke Kur Karshiyeng, ba Usketri jong ke Council ba JE Dekar. Ini kong nakaliang jungi ke District Council ngila don higa jung tu makatukan itli ki benai ba ngikwa wan jengo wan pej ya kani ka mo plang kang ni mo kani ka heritage village kang ni di kawai ka daw ka ba kongsan ka ba perlong ngi bengin wan chani menta ka sngi ka long ba podang long CM i ba syembor lang ilawan jengo ni jaka ilawan le inspection di ilayo ruban ai shibun tli kita ki jing ai jung mut mo nakaliang ka jung i tang pada kumba phila tip hi ya ban syongno kum CM tu Khubor di kadau ko bakongsan kalong nakaliang ka jonga ka dei ba bangadei UCM di automatically ngala dei chairman jong ka committee jong kani ka po mo phlang menta di khnang mengin yo ban pentelun i kam nang ni syakmat ngakwa wan pe i di ki jong ki khmat ke i ka jing duna ka bangi ya kandu hang ni hakani ka jaka ka ba menta di kumba pila i lawan senran yang ada i lingdo jong kani ka hima mo phlang ki menteri bat ki dongba tina kaliang jongi wani ba sei ba lan badan ni badai local MDC bat ki officers na poka office jong hiru tingila yo banya phliu jing mot shibun ha ka baidei ban pan bha shu ika kam ka baidei hang ni di nga shu ajing mot tang ka wei ha ka jingi don lang jong iling do ba in ayanga da ka proposal ha ka baidei bat ka ai ka jing don kam ka ba nakaliang jong ka hima ki pe mdei nakaliang jong district council namangila i ngiyo smo shibun ki jing keren ki jong i nani ki jing pen i ki jong i ki jing kedo ki jong i ba ka don shibun ki jing tu ko ka bidei bat kani ka jaka ni tinga nakaliang ka jonga ngala ong i lingdo ba kin syong no ka meeting para maki ha ka hima bat kin sa ai nga da ka proposal nakaliang ka jong ki nga ko ban tip ka ai kita ka jing sngo ki jong ki ba ki don ha ka bidei ban pen bhai kani ka jaka ni ti nakaliang jong ka office ka jong i hadin bengilawan benjengo ini jaka mentangin le office ni ha ban pen thamai biang ka tu committee ka bangila set up di hadir mengi pentamai tu komiti ngin sa co-op susu ki members ki ba naduk nakaliang jong hima naduk kaliang jong lingdo ka menteri ba nakaliang jong ka district council tu di hadir bengi ada pentamai ya tu komiti tingin sai khot ya ka wei ka meeting pat ngin sai kren sani ba ya ke ai ka bangin le ya kini ka jaka nang ni syakmat namar ka bun ba ka jingyo nong nani ka potential mo baki ong abang iwan benjengo ini ka jaka di ngadap ka jing kemen mentah singi bengi yo ban pelut por khendiat ban pej ka jinglong ka jingman jong kani ka heritage building hangni kani ka heritage site hangni di ka wei ka banga nakaliang ka jonga hi ka don ka jing angnut ka dei ba kinu ki council asset hi ka bangi ngidon ni kwa bangin pentri kam ya ka ngin pentelun ya ka kam di kata ka jing angnut nakaliang ka isi ka jongi ka ba ngidon kani ka council ka mamenta bat nang ni syakmat ru ku mangongi lingdo mane ba ka jing thmu ka jongi ka dei bangin ya trailang in ya penbahai ka kam ka padan hangni bat ngin sei pet ka ka bangila ban le nang ni syakmat ka bidei bat kani ka jaka hangni kum CMK ba phi don mon ong ka lo ka jinglong ying ja kini ki yeng ka bo ong ba ki yeng skum kini ka badan ki ong ban showcase kita traditional lagi jong ki hima phi Kinoyalam kahinyau terap Integrated Territorial Organization HITO ha ka laipau terik Jylliew kila hiar shikishnong kapot bat ka Bangladesh hagithain dangar balat ban penyar ya katanak terekam jongka ha South Eastern Border Area hashnong dangar.
U Presiden Rangba kaseng ba don bok dekar, ulapen skem ye kijing terekam kini ketenat hito. Ha kini kithan ke bekentup ye ke shnong danggar, balat, domba, saurang, lat saw bat kiwe ki shnong ba marjan. Ha bekren aimen si mi ki dekot betema jong kaseng, u ba don bok dekar u loong. Ki Samla nyau terap ki deban long ki bapet ngor baha, bat ki deban don ruk kemensim ban yadai kari bat ki bakloi ban syakri ki paipa. Ula banjuru de keboong. Datang ke jing teli ke jing iet bat ke jing kit kli. En la ban yadai ke Jylla bat kithan kaput, kamtam haba ki jing iet kimi na Bangladesh. Keri ke bedon Shillong bat keri India. Ula ithuru ya ke history jong ke jat benriu khasi. Da ke bapinkin mau ya ke jing koridor jong ke instrument of accession ke belong ke benta bekongsan ha ke jing day bat keri India. Naloru Presiden Rangba, Lasinran Langru de Gidukot jong central body, kibala wan ban saki ke jing smai Gidukot pathamai, kibakentup yoba Debor Mirambai, Brandon Shangpliang, James Lingdo, Nong Pure, but Rising Star Marwen, Sketri Kehito, Sudden Border, but Bongut Gidukot. Amut bentuk tu ya pergi para wat nom sengatan. Balik semars dan dalam news kin saong dia pergi ba pide kita kibarit dan kita kiba kin keren je pelak puja kin ong kita kibatuk ni umtai namar ba sisin hi badan wei bajak lia kin ken ba pakatai kapung kadi ka bajak lia hendrei ban her ha katu kapung ban pungkhoi kim nor kin long kin sune bitang han to pung long kum gitu ki chakoi te nai pen sngo kum gitu ki kita ki kenten ke ba komen ani ki ba keren ben keren kho yipsia pi yaj be na kalenti namar ngan suya thu pi ni don ko wei ki unit jong ka Hyderabad kaba nyen sapin scam shen hang tangan ya thu ya pi ni don no tu kon riam penaruh hoi wat teng itenan haba kindela don chajengai kisu thu ba ki dei ki jo pi chat benre tan rei hang ni pat ni pramangi ni don hang ni ngia dai palat je gitu ki de khiu yong ba tu de khiu sa hendri haba kut hi ni dei hi prakasi te kan ni ka jinglong ka jingman ku ka bamenta ni hab dei ban pendu chat ya kata ka jinglong ka jing small pair time jing small pair jat bednya ndrei bangi dei bentip kumba ka la don kita ka ken tien ba ni de kita ki khon ki hajar jong nyau trap in jeng halor kanong rep in keren ni ka hok ye ka jing sisa pat in sakri ru ka jat ndrei nyau trap te kumba pitip kan ni ka contribution ka la don ne ndrei ngai i ba kila bakla ban print dengan susu highlight kini dengan sapha ro ding ba PDF bangi don ya kini kinyo tli ki khluat ka ba hatrai ka don ka wei ban kian ga jing di kun ba par ka wei ban preserve kata culture na ne ban tei ya la ka ya pen rio te ngidi ban scam ngidi ban bat triang haba ngilong kun kita ki para jongka itu mar ban sakri ka jing rio ku mene wala ong no wei no nong yalam jong nang susah ba ka finance oi lem ka finance mla ban le ndrei la da piton kata kamon la da sakri hok ble inum ino lalong sakat balong ru bani teng kunong in poisa tai kan mi habangi ni bala ndrei la da u la thok da jong bakan mi kan long be apa ke hito ka pau ka mi hadu kan ne lam jin ba da ka dei ka kamon jong kai nginum poi ra hadu hang ni kanum pau hire hadu kan ne tang hapo kato kan isnem kadai kipap ndei da kabor ka jumi ndrei da bangi aingo aidam la ringi la chano ro ni bu ke jing termen ni bu ya jing dubai ba ringi ya ka kono kolenti ro ipan sa kabor no banalor bat ho ni scam bu pen hi ru ya kalenti ka badai bat ngidang yai bu ji ya kata kalenti bat pidang ya bi chaman ya ka basniu ngintran ya ka babha nin pun bahasa susu kata hi kanong rem ba ka hito te habi dei pat ka pamenta kumba ya ni idan hang ni hapo ka Khubor dat ndai tang ta u Bangladesh ndai bang don su rayat Menteri Rangba Konrad Kisang Maha ka laipau terik Jylliew ulapin bena ba ula betha ikitanak terekam beper jong ke sorkar Jylla ban sedang penkutnyo ikasor Shillong kum ke jingpen kre na kebenta ke 39 National Games arjar arpunyo ke Banlong Meghalaya.
Kesorkar kelerai ban wenglut iksai kabel, telefon bat wifi, kibala tawa ki pos elektrik, kibala no renjep, bat kibawanra ekadur ba isat met haman ki kentot bat kidong keni kenong pa. Bon kini ki wire kabel kibala dukut bat kibam pendon kam show. Habakren bikilat pathai Khubor, Menteri Rangba Ulaong, kini kejing persyang, kalong ban pen internet ia kedur jong kenong ba Shillong, Shwaban wan ke 39 National Games arajar arpunyo. Menteri Rangba Ula Khubor da kebaong, kejing don jeng ki wire kabel ki basakut haki surak, kini kejing kebalane la slemba, bat ban pen bet tang hapo shimit. Henry Ula banjur, kekam kedeban sedang no mardor menta kumnihi Ulaong. Namarba ke Shillong ke lepediang ban penlong ya ke National Games hau arajar arpunyo kumtau Menteri Rangba Ulaong ke sorkar ke angnut ban pen internet bat pen bahai ya kenong ba kenang bekinong wan petkai bat kinong shnong kin yui ya ke jingkot bat ke jing internet jongka. BSNL and the Deputy Commissioner and other stakeholders, and we have chalked out a strategy and a way forward where we'll bring all stakeholders together and we will try to see how we could clean up this mess of all the different cables that are there, streamline them and kind of create a system which is much more organized, remove the cables which are not in use and discard them because a large number of the operators mentioned yesterday that actually some of the cables are actually lying there with no use at all. And they'll be very happy to work with us and the administration to get rid of those cables. So that meeting also was held in detail, and we expect that in a few days, from now we should start the pilot project soon. So certain areas will be taken up in a phase-wise manner. We cannot do the whole city in the limited time that we have before the National Games. But the major junctions, the major roads, the major highways, and the main roads that are there, we will take that up and we will ensure that we're able to remove the cables from the city and at least make the overall look of the city better. We cannot do the power cables yet because power cables require underduct. That may not happen immediately because that requires huge investment, and also once we do that project we'll also require the traffic will be affected because it would dig up the roads, create the ducts, and already congested city will become further congested. So we will do that in a second phase, but immediately, as I said, before the games we would like to see that some of the main sections, main junctions, we are able to organize the wires in a much better manner. So I'm not saying that in 6 months we can do all of it. Please, we have to be realistic. But we will do our best effort to do whatever we can, at least in the main junctions and the main roads that were there. Khasi Students Union KSU ha kalai pau terik Jylliew kalapin sange no ya kajingte ya ka food court ha umling hadin bekaseng kalapin pau ya kajing sngau khia. Bayi katay ke jaka ka balabo na kabenta ka Facilitation Center lapin kala siya kawaipat ka jingtmo. Kinoyalam ka KSU Central Executive Council but ka KSU North Khasi Hills District Unit Shwaban net khang ya katay ka jingtre jong ka food court ka balayat shaprang ha umling kilalit ikendo ya tourist officer ka Riboy District ba ban sanchar nong kenri ban pan jingshai halor ka jingpin kala ya ka jingtmo baladon kam menchwa. Hadin kata, kilalit jirip ya kajaka ha umling ban pensange mardor ya kijingtre. U Vice President ka KSU Sengkmi Samla penkemen sanmit, uloong baka sengkawan ban wat jingshat, namar baka Facilitation Center ka balapli ha umling house nem arajar arpo, kaday banlong kajaka petngor ya kajingrung jingmi kibreu napar siya ka Jylla, Henry Mintala yu ipan ban balatay da ka food court. Uloong kaseng kampar siya ikasorkar ban shnai kijingtay badon kam, Henry kadawa baka sorkar kan pentiknashwa bantay ka Facilitation Center. Kaseng kan say kendo ikibor bahalor jong kasorkar ban yakren halor kani kebenta kilo. Tourist officer hang ni po nang po kalau hadian ba ngilai long ba kilat patai Khubor ba ngilai jengtep ba kasorkar hi
ia kani ke jaka kaba kila plena do usna marjar apau bulan Desember kum kataka facilitation center ia kaba kanlong kum ke kherdop ban pet perman ia kajing wanrung kibru ke mendabar sekani ke Jylla ke jongi hosi kataka khubor ka bengio ia kani ke jaka la penlong penban kum kataka food court bat kita kijing tai ia kiba kidam kidukan bat ki jiktai kiba harukom kiba kintai kani ke jaka tikani kani daw ya kaba pelong yangi bangin wan her sini man kendo autoris officer but man pet sendan ni kani ka jaka kumba kalong mata kaba sosi kalong ba nado usnam arjar khandreo abang ye krem sarkar ban pasi kani ka an MRSSC but mental adap ship usnam ya kaba sarkar hi kala fil ban peterkam kani ka an but hadok menta kimpat la ban peniang ya kini ki kherdop ki bagi la tip kum ki facilitation centers hakalang ki jaka ka Jylla ka jongi ti ngi iro ba nakaliang jong chief minister hakani ka session ho banai fab jong usnam hak bawla ai ka jengkrem apo ka session jong house hak floor jong house ulai hi ka jengkrem long ba unwat itakilat kelenti ban pelat pan ya kani ka an emergency na ka judicial scrutiny bat na ka scrutiny jong ki an ka sarkar India bat ban pentiknaru ban priang ya ki facilitation centers akalang ki jaka apo ka Jylla hanrai kumba pi hi menta ka basosi kalong ba ya kani ka bangila angdot ya kani ka jaka ka bakila pli ban pelong kong mata ka facilitation center la pen kala pen ban ka food court ti ka pen sosi bat ka pen thang yangi kum ka seng bat ya ki pat ba hi baro ki ba angnot bakini ki kherdop kini yang ban pet perman ya jongrong jengmi ki ber benabar sa ka Jylla ka jongi hoi ngim persya bakan dan kata ka food court bat ki wai pat ki jengtai ya ka ba nakaliang ka sarkar ki pen khre handai kai ka bangi kwa kolong ba shwa bakin pen bakita ki jengtai ki bokher kindan ki dairo ban penti kana shwa baka facilitation center kadi ban yang hang ni la da kata ka center kam yang nakaliang jong seng larai ban pensang eno ki jengtai ki badan hakani ki jaka hakini ki singi ki banwan ngin sai kendo ki bor bahalor nakaliang ka jong sarkar bangin pen sngobyang yaki ya kani ka jo kamat bat lada ki penbor ya kani ka department ban yat syakmat ikani ka jeng trai ni imdon NEHU banong handai kapor ka sabatrai bang insepet ka banca Kinoilam ke Khasi Students Union KSU ki bakenthap yo President Samla Jason Lalu bat General Secretary Shining Star Khan kila ot ha ka laipau tarik Jylliew ha ka shithi shau Deputy Commissioner East Khasi Hills halor ka jingbam don Khubor ka an ban penyat bet ye ka procession Muharram kabla long ha ka arpun re tarik Jylliew haba kini ka procession kalawan rashi pun ki jingwet ye ki pat ba ki belet bawan ki bayat bayeng bat ye ki kena school ki badang penkre ye ki examen shiteng snem jongki kini ki jing penwet ki kenthop ye ki jing duna ki bor ban penyat bet ye ki breu ki bashimenta ha ki surok bat ki linti yat breu ki jing sei madan de ki watlam bat ki tiar banep ban talan ha surok bat ha ki linti yat breu bat ki jing pendon kam ye ki ting hong pen sawasur hadu kapor khatwei baji men met kat bala ai hukum ban penkut ya kata masa hapo kapor kendashiteng men met kini kinoyalam kilit ho bagi dong ki balakta na kini ka jing penwit kilong hakeleng kathan laban kini kinoyalam ka KSU kilikintui ki bor Sanchar district banwa jing tip halor kini ka jing ot jong ki pat ba kathan laban bat ban batha ya kinoyalam ki bapenya ya ka procession Muharram ban kiar nakum kini ka jing penwit ya ki pat ba hasnong hatha bat da ki tu ki khubor ngila poishe ka bakot tar hadup ngide syambiang khuble shibot